sha une u briew. Ka kyntien ban trei kam une u briew. Ym dei tang ïa ki barit baria kum ïa kine. Da balei? Lada u dei u briew ba don ne ïa kata ka suloi, uba la ïoh license, u la ïoh ïa kata ka license, ka police department ka dei ban lehnoh ïa ka revoking jong ka individual arms license jong u, namar une u briew u la pynshai ba um don ïa kata ka bor, um don ïa kata ka bor ka pyrkhat ban bat ïa ka katiar ïaleh. Lada u dei u briew ba la pateng shisha ïa kata ka bor ka jingmut jingpyrkhat, yn ym leh kumta ka rukom. Balei katne ka jingsngew bitar ïa phi, ïa ki barit ki baria hangto? Ka balei ka la dei ka khmat se? Balei kaba u para ïong phi u la rah da ka wei, u la rah da ka suloi, u la rah da ka ïit, ba phi hap ban leh ïa kaba kum kata ka tiar ïa phi? Katne baroh ka pynshai ba phim dei shisha uta u rang, u rang shisha. Ïadei bad nga hap ban ong ïa phi, phi dei u hijra. Lada phi dei u shynrang shisha, lada phi dei u shynrang shisha, lada phi dei u shynrang shisha. Ïa ka ïing ka sem jong ngi, ha kiwei pat ki briew ki pyndonkam ïa ki kali cement, ba im tang ki kali cement. Kiba bun ki briew, ki briew ba wan, ki pulit kiba ñiah kali sorkar ba kumta ter ter, ki sngew peit ïa ngi da kiwei pat ki khmat, ki khmat ibeiñ ïa ngi. Te kum ki nongñiah kali, ngim sngew, ngim sngew lah shuh ban shu shong ban shu sngap. Hynrei ka dei kaban pynshai. Ïa ka kali man ka miet ngin ïa, man ka sngi ngin ïa. Da ka jingsngewsyier baroh ki don ka jingsngewsyier ha lade hi. Hynrei u briew aïu kan u hap ban rah ka tiar? Hapoh, ha ka palat jong ka mut une u khawput se. Ka mut une u khawput u hap ban rah ïa kata. Dynda kine ki jait briew ki long kum kito ki khun jynreng kiba min na ka doh, kiba bam ïa ka doh la jong, ki dei kum kine nga ïeit ïa phi. Ba katto phi, hapoh ngi, ngi la pynsai plain plain ha u media. U briew ba don lang ka bor. Okay bro, okay bro. Ngi sngap tu u plajat, hak man kong u plajat. Ka u para ko ba u para don ba kloi ban rah tiar. Kum kata ka rukom, ngim bitar. Lada phi dei u shynrang shisha. Lada phi dei u shynrang shisha. Lada phi dei u shynrang shisha. Ïa phi baroh kawei, ngi pyni sha ka pyrthei. Bad ngi pyni ruh sha ka sorkar ha kine ka por. Ba balei, bad nga mut ong ba nga hap buh ka jingkylli ha ki nat per. Ba balei na ka liang jong ka aiñ, ba balei na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka ïing ki transport department. Kiba na ka pyrshah ka por ki lah ban pyndik ïa ngi ki nongñiah kali kamai. Hap ban tei ïa kine, hap ban leh ïa kine, ki hap ban leh ïa kine. Hynrei na ka liang jong ka aiñ haduh mynta mynne ngim pat ïohsngew ba pynkem ïa uba kum uta. Uba kum uta ruh u long. Haduh mynta pat ïohsngew ba kem dei ne em. La kem ne? La kem ne? Te balei don ïa u silent death ba pile ha kine ka bynta? Te nga kyntu ha kin barabor. Nga ngim pynslem namar dang don kiba ban kren kiba na dien jong nga ruh. Nga sngew ïa ka sorkar ha kine ka por. Lada phi dei shisha ka sorkar kaba peit ïa u rit u ria, u peit ba ha u ka jylla baroh kawei. Bad khamtam ïa ka aiñ nga na ba jur ha kine ka por. Lada phi dei shisha kito ki pulit kiba skhem, kiba don jingmut ban ïarap ïa ki la jong para doh para snam, mardor shibit na lashai.